Te ngi na ka liang jong ka JSU Syndah Unit, ryngkat ka jinglong, don ryngkat ka War Circle, JSU War Circle, ngi don hangne hapoh ka shnong Lyngkroh. Halor ka jingïoh jingujor jong ngi ha na ki nongshong shnong bad na ka shnong hi, ha ka jingleh donbor jong kawei ka longïing ba shna ïa utu u mynder hadien ba ka shnong ka la khang pyrshah. Te ka liang jong ngi kum ka seng ngi la wan ban pynsangeh ïa kata ka jingshna ïa kata ka mynder bad na ka liang jong ngi ruh ngi la ai ruh da ka jingmaham ba kim dei ban shna ïa kum kito ki mynder. Ha ka jingshisha ka mynder, ka jaka ba ka elaka Satpator ka jong ngi bad ka shnong hi ki la ai jaka ïa ki ban shna kham shatei shaneng ïa ka mynder ba kin ïa mane Blei. Bad kane pat ba ngi i mynta ba u la shna shimet, ba u la shna donbor ha ka jaka jong ka shnong. Te kumta ngi na ka liang jong ka JSU ngi la wan ban khang ïa kane ka jingshna jong ki ïa kane ka mynder ka jong ki. Bad ngi la ïoh ruh ban leit peit, leit khmih ïa ki dukan kiba don hatei surok. Te ngi la pan ïa ki kot ki sla ka jong ki ba hadien ba ngi lap ki kot ki sla jong ki kim don, kim ïoh kata ka NOC na ka dorbar shnong bad na ka elaka u Dolloi bad na ka District Council hi. Te ngi la khang ïa ki. Na ka liang jong ngi ka JSU Syndah Unit ryngkat ka JSU War Circle, ngi buh ruh kawei ka jingmaham ïa kine kiba shong ba sah ha kane ka thaiñ border ba kim dei ban wanrah ïa ki briew kiba nabar, kum kine ki Khar Bangla kiban wan shong sah hapoh kane ka dong ka thaiñ, hapoh kane ka jaka ka jong ngi. Namar kumba ngi i mynta, hapoh kane ka shnong Lyngkroh la kham bun ki briew kiba nabar bad ki la kham leh meng. Te ngi na ka liang ka seng ngin ym ailad, ngin ïai bud dien na ka por sha ka por ban ym ailad ïa kine kiei kiei ki jingwanrah ïa ki briew kiba nabar, khamtam ïa ki nong Bangladesh. Bad kawei nga kwah ban ai ban phah ïa ka khubor sha i Pa Dolloi jong ngi ba dei peit ba khmih ïa kane ka elaka Satpator ka jong ngi ba im dei ban ai mon ai lait lut than ïa kine ki briew, kine ki dkhar mo ba kin ïoh leh mon ha kane ka shnong Lyngkroh bad ha kiwei kiwei ki jaka ruh ba ngi kum ka seng ngin ai da kaba tang eh namar u Dolloi u ai mon, u ai laitluid ïa kine ki briew kiba shong ba sah hangne. Bad kum ka seng ngim kwah ba kane ka jaka kaba don hapoh ka elaka Satpator ka jong ngi ba kan long kum kata ka jaka kaba don shatei sha South West na nga Makla shapoh Isamati. Ka seng lada jia kano kano ka jingjia kaba sngewsih ngin shim hi da kawei ka lynti ban leh ïa kaba donkam. Mo dang ka ang ka he dang di ka be u pam dang di u mu bo bo ai bia ka khang nong. Mo chni di sbiak gan no bo be khang ni da. Ma. Oi to la. Mo to ai sbiak u. Sengek to kam. Sengek pra. Dang chula u Dolloi. Dang chula. U Dolloi dang chula. To le JHADC ba dang chula. MA to sa to kam to. Rak pun. Dang na. Ka pun ya mo. Mai ma kita, mata ma. Yo ko slam ko boy wai. Thari, ta man beri ko. Thar, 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 thar. Untuk dua kiat. Jadi sebab dati itu lah drugs. Hang penja. Ba sini sebab dar lah. Lah ba ka sebab lah. Te la tip i hane em kot phi le. Hang la tip i manda ïoh phi tip kot. Te dang kate chu te so hang kan di hang wai. Manda ïoh kot manda ïoh kot di manda biang kot sla di. Wai bilang ta. Dang na pun jai na dau poi biang. Tem ku ïa dau poi. Man si i ban sendai ni. I sendai ban sendai wan man si wan krek si man si wan check ni. Man si wan check ni. Wai phi man si man si khang phi. Tama leh bor phi hadien na. Daga kam leh oi. Kata nang likat di kin iklan. Ma. ong ïa ka bei. To biang wa klam bi ka de pyrsiaw tu i de. I da ka klam tang leh bor jong i, i leh bor. Bai wa mem pu kwah u khut direct district council. Ma pai u district council kan wan hini. Wei cha fine de. Ho. Wei tu para wei fine wei. Ki le, wei to mut. Ong ma, mut to ki jait bro ni. Tau cha fine de. Ko pun pra ka ki. Ym kwah ai dang wan. Ki klam ai ki. Te sin da wan ni. Chen kiat i.